Menteri reng badu kari Narendra Modi haka sing thot ding ula ong ba ka India kala siu kaliang state badda ka bakut jeng mut ya ka jing syak thumbor jong kileno haka arpo artarik April hapahalgam da ka ba penjot yaki kendai teli ki jakari dengan jong kileno ki bahe tang hapo arpo minit PM Narendra Modi haba ajing keren haka jing yalang pai ba ka bahe ha desnok Bikanar ula ong ba kate ke jing syak thumbor kamde tang yaki riu simet Henry ya kamen sim jong ki jai ben riu haka arpo artarik April kileno kilaweng no ya ka sendur naki kli jong ki para kentei jongi hadien baki la keli yaki niam jongki la ong menteri reng badu kabalak penmi ya ka jing singeu ka bajur naki pai ba Henry sispa sa folklor ngut kinong India kila singeu ya jing singeu si uwe pa uwe unong syong shnong ula shim ya ka jing kolar lang atan wadiyo ko matime miladinga ban penkela do bilat ya kileno badda ka jing slur bad jingkut jingmut jong kisipai jongi ngila pendep ya kata ka jing kolar UPM mula penpau susu ba ka sarkar India kala ai haka keti lai loi ya kisipai doriau bat kisipai sun ban jubab haka rekom ka bayadei bat ka badun bor baro lai teli ki bor kila thau yakum kane ka jingtip sipai hadu baka Pakistan kala syak pendem la pen bena Modi haka ba la pen mi ya ki jingkerhu ki bajam na ki nong pekai kane gade ka jing pen bena pai ba ka baneng kong jong UPM Modi ka ba ai ya ki jingtip ka ba benya halor ka jing trekam jong ka jing pen sitombeng jong ka India hadin ki jing syak thombor bashir khai pahalgam kabala shim ya arphun rungut ki men sim reu